Ka jaka die computer bad die laptop kaba hajan eh jong phi. Ha Pahamsyiem Nongpoh, Ri Bhoi District, marpyrshah bad ka skul Alpha Higher Secondary School. Wan thied na ngi, ngin ai ruh ka warranty. 6 bnai ïa ki laptop bad 12 bnai ïa ki desktop. Kine ki dei ki mar refurbish lane ki old stock. Ha kawei ka jingjia accident kaba la jia mynhynnin ka miet, kata ka 8 tarik Naiwieng 2024, ha surok Shillong Bypass kaba dang hap ha Umroi Lumbyrthih ha Ri Bhoi District. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por 10:19 AA, ha kaba ka la don ka jingmynsaw jur jong ki nongleit jingleit kiba shong ha kawei ka kali Maruti 800 kaba don ïa u registration number ML 05 K 4462, ha kaba kane ka kali ka la leit ban tynrah ïa ka trok kaba ïeng harud surok kaba don ïa u registration number ML 10 C 3562. Katkum ka jingïoh jingtip la ïathuh ba kane ka kali la don lai ngut ki briew kiba kynthup ïa ka kmie, kawei ka khun kynthei bad uwei u khun shynrang uba ñiah ïa kane ka kali. Bad ha kane ka jingjia, ka kmie bad ka khun kynthei ki la mynsaw jur bad la pynkit noh ïa ki sha Bhoirymbong CHC ban ïoh ïa ka jingsumar. Katba u nongñiah pat u la shu mynsaw malu mala.